la penpau meneh ketika HYC atau PS Lendo baru itu baru nanta ka AIMS nanta kiwai kumba DKHNYM nanta RBYO nanta terter kula don itu kublai ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki longkmi ki longpa ki khun samla jong bri nyau trap sasisin pat leng bagan ka video kai kata kamat ke bangakwa ban pasat ahmat jongi bat kai kata kamat ke bangakwa ban ra ahmat ke jongi khnang bangin tip pat ba khnang bangin kendit benriu nang ni sekmat bat khnang bangin tip ru kai kata ka senjam bat kai kata ka lat kelenti bangi dai ban yang ban yada namta ka hok ke jongi hang ne po kejat benriu hang ne po ke jala ke jongi ngitip baro ba ke jala Meghalaya kadai ka wei nagi jala ki badon po dari India pangitip bagari India kadai ka wei nagi ri ki ba menteri kam ya kata ka demokrasi polisi ka bangila ban ong kata ka demokrasi polisi kemut ba ka ri sing syar pat ba kasur jong pat ba kadai kasur ke jong blai ba kasur jong pat ba kalong ka bat koridor bat kalong ka ba kensai hadu kata ngiyu ibat ni saki ya kata ka excessive use of force jong ka police department persya ekonomi kai hakan riu tarik jong benai Oktober pan ngiyu ba don kawai ru ka polis kentai katai ke jingyat lenti jong kino hikai banjat na po ngot kang namba sapok sekretariat ring UI taki polis senderang sudah pat komno kala ban long bagi polis senderang kila ban ketakti dan ni kila ban jerongkti ya kino hikai kentai kino hikai kimi sekmat bandawa ka hok ke jongki bandawa ya kata ka hok ke jongki kat kum ke jing sngau dei bat ke kum ke jing sngau ya hap ke jongki nakaliang jungi kipat ba ngiyu ibat ni saki pan ni ai tang ke jing kersan ibat panaka tenat sorkar kila penon kam bakla ya kata ka bor ke jongki da ka baki kawang tergas hakmat jongki nohikai ki badon ki khunlung ki khana ki don ki nohikai ki ba armet bat kane ka long sha sa ke ke ba ngim ilak pan pediang hang ne pok kejat pentiu hang ne pok ki imlang ke salang ke jongi bat balai ki nohikai ki hab ban mat jing tang ki nohikai ki panang ne pok kari kasi jantia ke bije ke jongi bat balai kita ki nohikai ki sispa artusan ngut ki klem syak penterha ki klem mat jing lane ki klem syak kan ki nohikai kontrak ki badai napo konsumsi jong jim sama ni kalong ke ka banok siliang bat kani kalong ke ka ba pau tengkren ya kata ke jinglek siliang jong sorkar MDA ya ki briu hang ne hapo ke jala ke jongi teleng ba kani ka video ke bang kwak ban persau kalong ba ko sorkar bat ko ki pat ba nang sosnong ngidon ki khmat ngidon ki skor ngidon ki jabing ban perkhat ban saki ya kene bero ba hang te bo dedeng gere ka konvensi jong jim sangma ki no hikai ki klem sak khen kontrak bat ki dang ne kat hadu kini sini hande ki no hikai kontrak ki badon hang ne po ka rilum kasi ke bije ke jongi kila sak weng kila sak penterha kila sak kawang tergas kila sak khot hajir kat nusin syu te hatu kata ka right to equality ka hok ke jing yolong rengkat hang ne po kari India hang ne po ke jela ke jongi hatu kadang im ni kala yap kani ke jingkli ke jongi bat ko ki pat ba nang sosdong jong ke jela ki pat ba nang sosdong jong ke bri nyok trap leng ba kani ka video ngakot ngawer bat ngak kersiu tia yang i wei ba ken mau ba kani ke sorkar MDA kadai ke wei na ke sorkar ka persyang ban peniap no ya kata ka demokrasi polisi ka pangila banong murder of democracy kadai hapok jong kani ke sorkar MDA de hatu kom ki pat ba nang sosnong ngihun mo kom kane hatu ki pat ba nang sosnong ki long kemi ki long pa ki khun samla hatu ngihun mo kane padlatang ngimhun ka ka jubab pat ka senjam ka bangi dei ban le khnang ba kin sotu bat khnang ba nang ni sekmat kinum dei su ban je kom kini pat kan mau ba ka bor ka syong hakti jonga bat jongpi namar manga mapi ni dei kita ki nong ai license ya uno lani ya kanu ban let ban syong ban yasat ban yakit ban yaba nam ta ka im ka yap nam ta ka khia ka shon jongi ke jat benriu hang ne po ke imlang ka salang ban let yasat hang te po assembly te ka shong ka rai ke jonga bat jongpi bat snau ba ko ki pat ba nong sosnong jong ke jela ko ki pat ba nong sosnong jong pri nyok trap wat nong tur kom kitu ki lang mat la ki bom don khmat bat ki bom don skor rei tongin penon kam ya kata ki khmat ki bangidon ya ka skor ke bangidon pat ya ka jabing bangin perkhat ba ngidei ki hakmat jong ini ki nong sisar di jong hang ne po ke jela pat menta wat bangin kren ni ke jing sisa ngim don hok su yo ka poi ka por wat bangin mi dan ban jam ka kejat nap lau yeng lejong hasurok ni hapan panjing bet naki tikani kalong ka ka bakta hatu kata pat kani ka kata
ya ka imlang ka salang ka kata ya ka ri bagi jat penriu bat kum ki pada nang sosdong ladang ngim kendit penriu nang ni sakmat te ngim tip ka ai ka banjia hadin kanika arajar ko lai lele te leng pa kanika video nga kermen scam bakum ki pada nang sosdong ide ban sotu bakum ki pada nang sosdong ngim dai ban ailat ba kini ki riu let don bor kin yo ban murdar no ya kata ka demokrasi bat ngidai ban peni ya la ka jong ka bor ka ikhtiar komba kariti sin syarpat ba jong kari India kala pen kubor hangi ngidai ban penon kam ya kata bat ngidai ban peni ba ngi tip ya ka jong ka lenti ngi tip ya ka jong ka benta bat ngidai ru ban jubab ya ka ai ka badai ban jubab persai te kublai sibun ngin sai kenduk pat ha ka wei ka video